leh. Phi mynta kumba long ngi mynta nga ong phi peit hangne ha sor Shillong. Ngi kren ha sor Shillong, nga isynei ïa ki nongtrei jong ka municipal. Ka jingsngewthuh bakla nga ong phi kane. Ha kaba ki ong na ym long shuh ban ktah ïa ka synduk ruh. Na ka daw ngi hap wan haduh ynda wan kine ki nongtrei municipal ba kin rah ïa ka met, ba kin rah ïa ka synduk. Hynrei nga ong phi kam dei kumta. Ka SOP na ka health department ka long very clear ba la kumno kumno ruh ïa ka met kiba khlad ha hospital la tip hi ka hospital ban take care. Phi wanrah tang ka synduk. Namar ki la dep leh ma ki nongshong bad ka advice ka long ba sngewbha wat plie ïa ka synduk. Te hynrei lait nangta nga ong phi kito kiba mut ban leit on tep, kiba ha ïing kaba sem, lane kito kiba ki balang, lane ki shnong kiba dei ban rah ïa ka met kum ju leh mynshuwa normally, ki lah ban leh. Tangba mynta nga ong phi ngi la reduce ïa ka jingwan ki briew. Bad mynta ban leit ha on tep ngi la buh ka latest ka long 10 ngut. Dei doktor, 10. Na ka 15 ngi reduce ka long tang 10 ngut ban leit ban rah na ka bynta ka jingtep. Nangta kaba ar nga ong phi don kiba tieng wat ban leit tih jingtep ruh. Kiba bym nud ban leit tih jingtep. Hynrei nga ong ïa phi ïa kane ruh ngi la pynshai kdar ba ym dei ban leit ban tieng. Uto ba leit tih jingtep u leit beit kum ju leit hi. Dep nangto te un mih noh. Te in leit pat da kine, lada dei shi ïing shi sem ne, lada dei ki volunteer jong ka shnong ne, kin rah thep hapoh thliew, kin leh ïa ka niam ka rukom 5 minit, 6 minit, dep nangta tep la dep.